Aktor Kapatisi TV. Kabul, kamasin kabalas nakarpang kabakhamskem, kamstet, kamklan, batbaduna bam umpia. U aktor u betebet bahabat ak Shutia, haki Phlim Bollywood u Govardhan Asrani, u belaju kot it kub u Asrani, ula Khlad no hakarta kaba Prabhusau Snem, hadin baka jingpang kalaban ya u lakham Snem, namar ka jingno temen kemet. Ya u Asrani lakha haka shitarek u kelalingkot khat khandai spa saupo ha Jaipur. U kpa jong u udai u nongkai karpet, Handrai hadin bala pendap ya ka jingpuli na Saint Xavier School, but ya ka graduate na Rajasthan College. U Asrani ula traino ha All India Radio ha Jaipur. Namarba snautanat bantri ya ka kam kaba ukpa utrai. Katba udang don ha ka kam. Udon ka jing angnut ban ak Phlim, but ulalet ban syahika yaladi ha ka Film and Television Institute of India. Kabadan hapuni ha usnem khat khandai spa anrupusau. Ha ka Bollywood ulaak ningkong ya ka Phlim Hare Kanj ki Churia ha usnam khat khandai span rupnyo ulas dang pau hadin ba ulayo ya Khlad ban ak ha ka Phlim shole bad dai namar ka jingtbet jong u ha ka Phlim shole ba ki babun ki director kila khot ya u ban ak ha ki Phlim jongki. Reels pa ya các tiên là dòng pin đâm cam ya Kaba kan kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai kan rồi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi khardop lani phalor pli lani khang ya ka tu ka phalor ngi chu ya ong Saka weipan, kakten kasi kam juong ban ya kiw yaw up, hinrangi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da Kapatisi TV, nakabenta ka jingmantoy upat ba.